ko himen ko para bayir hau trai Jesus Khrist ngios ngau Shapanga jingkrador jonga jingngeit kabangidon but ka jingngeit kabade ben trekam ha ka jingim jangi ka jingngeit ha uble ka jingngeit ha ujisu ubala penman hok iangi da ka jingsha shitom jong kabangi kran shapanga jingngeit hoit ngilong kristan ban ngingeit ha ujisu kaya ka ba pelong iangi kata ka jingngeit kade ben pelai lut iangi na baru ki pop jen na marbale ya ka jingsha shitom jongu jisu kalong ban pelai lut ingi na ka pop but ladangi ong ngilong kristan but ngidon jingngeit but ngim light lut na ka pop ne ngim tre ban kala ka bamut kata ka jing dawa kristan kam don jing mushu ha ka jingim jang na marngi shushukor ya uble ladang ngilong kristan bashisha kata ka jingngeit kristan kadeben pelai ludiangi na baru ki jingte jingkum na ka jingting na ka jingsniu na ki daw ba penjot yangi na ki pop ba penmelin yangi banle ki kam babun jait ki basiniu na baru kita ki jinglong ki deben light luit lada ka jingngeit kristan kam shimla yarap yangi ban light luit na ki pop jangi na ka jimmelin basiniu jangi na ka jinglong basiniu jangi kam don jingmu shu ban long kristan i ong ngingeit henre ngimdon satya ya ka jingngeit ka pelai luit yangi ka jingngeit hangne kala kabamud jingngeit hau Khrist jingngeit kabamud ka jingidu Khrist ka jingngeit kabamud jingongu Khrist yau Khrist ka jingngeit kabamud ka jingyad lendi badu Khrist baro kane ka kendup habangiyo ngingeit kam mindoi ba ong ngashungeit kam don jingmochu kata ka kendin lada ka jingim ukris kam don hapojongi dena kata ka daw ujisu kran ha ka gospel minta kas ngilo khordit ya pigi start ai khordit ya pigi piracy pite mod naga binta ki nungya tulupa ya ka ba ki patmen jombi ki penia padu jisu wang hangne ka jingtumu jongki bante iya ki mod naga binta ki prophet kalom ban omde ban penkrau ya ki prophet bala shayab henry ban penkrau ya ginong ipenia kane kade ke jimud ka bauji suan rahangi ki piracy ki start ain ki te ya ki mod nagabinda ki prophet haba ki bru ki peit ki yaro ya ki on peit ki snowlem ya ki prophet bala shapenia henry ke jingtumu shalinda chongki omde ban snowlem bat burom ya ki prophet henry ban burom ya ki nompenia kane kalong ke jinglong arsap ngi on bun sin ngi le bun gi kam nadu min step hadu janmit ngi le bun gi kam but ngi ong hana ngi le ki kam baro nakabenta u Khrist hangdo kadon ke jing arsa lese kimi ki pa ki ong nga traishitam nadu min step hadu janmit nakabenta ki kod kadon jing arsa hangdo namar bale kim shimla traishitam nakabenta ki kod kila traishitam na benda yanade lese kiyong namar bale ngalong kristan ngale komne karon jingar sap hangdo wat ya ke jingngeit kristan jongiru khalong naga benda ke jimman doi shime lese ngadon kam banyo eye te ngalong kristan ngaleit mas ngakwa banyo eye ngalei duai ngakwa banyo eye kata ka mut wat ya kata ka jingngeit kabangi ong omde namar ngidon jingidu Khrist henry ngakwa banyo eye kabamud kalong lese ya ka jingdon kam jongane ka perte kabamenda lada ya ka jimmane jongi kam shimla yarap yangi banpan ya kie baro kabakinja baneng kam don jingmuchu ya ka jingduwai jongi nagata kada ujisu ulas no dom ya kini kipriu ujisu long kumno kado kadwai pi bat iya u SHABI jonga JINGSTAD pi ki bat ya u SHABI jonga JINGSTAD pimju aila dia ki we ban play ya ka bane
Kaba mod kaya ka u SHABI jong ke JINGSTAD. SHABI jong ke JINGSTAD kaba mod ya ke jingtip jong ki ne ki start ain shapanga jingto bakoi shapanga jingim badobele shapanga jingngeit henre kaka jaka ban yalam ikibru haka jaka ban plira di kibru ban sautu kaya ke jingdawa jong obele maki pat ki kangla di kibru kim shimla yola ban sautu kaya kaba uble ubu ulamang nakabenda jongi minda ni baro gi don jingtip ni don JINGSTAD but piki kimi ki pa piki kina baro pi bat ya us SHABI jong ke JINGSTAD ni ki Kristan baro ni bat ya us SHABI jong ke JINGSTAD but ladang ni bat us SHABI jong ke JINGSTAD but ngim ai jingtip but jingika ya ki wei ladang ngim keren bah shapang ujisu ladang ngim imba ya ke jingim Kristan kata ka mod ni don haga jima ni don SHABI jong ke JINGSTAD kaba mod ni don jingtip shapang ujisu ni don jingtip shapang ke jinglai jong ujisu ni don jingtip kumno ujisu lawan ha ke jingim jongi ni don jingtip shapang ke jingade jong ujisu badu balai ni don ke jingtip shapang ke baneng ni don ke jingtip kumno ngi deben imba henre wad hadin pat ni stang ban im ha ke jingim jong ka pop but ni pinjot ye ki wei ni pensniu ye ki wei ni krensniu shapang jong ki wei ni talk ni lorni ni bitar but ni le ye ki kam sniu baro ni ki babat ya u SHABI jong ke JINGSTAD ni le ben ye ki wei nagabenta kata kam en sa SHABI sha so to baro mangi ni don SHABI jong ke JINGSTAD ni tip kumno bade ben im kumne ngi deben im khoi kumno ngi deben kiana ka pop nitip yakini ki kam ka bangi mud ban le kalong ka basiniu henre wat hadin bangi don u SHABI jong ke JINGSTAD ngiai beteng ban le ki kam siniu kata ka mud kadon ka jimpen rem na kata ka dau jisuang khod ditipi ta ka ba mud ngim yai lai na ka jimpen rem lada ngim ben trai kam bha ya ka jingtip ba ka JINGSTAD ublai ha ka jingim jongi tengi ha ben pen ba shu man kasni ngim la ban no ngam tip ngi barong itip jisin bangi long Kristan itip Tena kata kata Jisu bishar kumne Ukraine kumne. Tongin duai bau Jisu unam pensta shushu yangi bangin num ngop haka jing kordit pen ban ngilong kikon kibayalam ya kiveiru shaka jingedu Jisu bangilong guru nuksa babah ya kibe habangi le school habangi don haka jakatre habangi yakendo ki parlo habangi don kaying baro ken mau ngidon ushabi jong JINGSTAD larangin bintrai kamba ka ap yang ya ka jimpen rem. Jisu bait karku kardo yangi penslai yangi wat namsha yangi balang ki brio ba arsap bag nam pelong yangi ki brio bala shapin rem wat hadin bangi don ke jingngeit bad ke jingtip name karku yangi penslai yangi pengantang yangi enyaro ya utrai Yesus Khrist